Dak jengra jong sarkar ban plino ye ke jaga jong kai hakiling ke jaga jong jela ka hima sora ka blong ka wen ki hima ka don bun bha ki jaga jong kai perthei ba ka ba bun ba kinong wan jong kai perthei ki le chekete ke jaga manta kasngi ka lai photerik unai lar arajar arpui kale kandu ye deputy commissioner ka East Coast district man kentu ye ban sya ye ka hima ban bu na ka khardop aki banta jong ka than mokodok nak mata ban te la kam ne ban pe ye karung kami jo kinong wan jong kai perthei Habakan bikla patai khobor hadirin kerja kendu bat deputy commissioner nak kilang kinang mikmat jong hima sora kelong bagi kwa ban bu ia kan ka khandop khnang ban te lakam ia ka jongwan rong pathar jong kibriu kibon de kai pathai se thai sora pan ye disi ya kata bor ben ai ngi bani telang berke jemut jongi jong dobar mai kalam bala da ka soka ka ai ngi ka bor bani telang bat ka ngin bu kom kenja entrance berhakta kan trans ngin cek jadi turis barung apa kain sora namar ka sorkar kabu ba kala ai por gi turis nyu por kanta na do umling bat hale kata ka por jungki na klasang hang ni hang tai na poi sora klagot bat mano bat tip kata ba kilakut kata ka por jungki hagi jika gi hab tes ladam don nong cek ladam don nambut dien kinam cek so Ladam don kom kata bayar turis kiban berat ban yau kenyang Jepang apa kasara. Yau ban berat ban kenyang Jepang ban kelalong ban kejeng tim jadi kon gajar bari panyu song masara. Nang bakan nemlong kom ta ba habangi kwa ye kejak po. Ni kwa ye kamai kaji hanai poi ban sega jenjar sentra. Wan ha ban kapang sistem kejenjar lengbau ni klam Jepang. Yang ikat pari ka sukar, haba ka play rengkat lang. Bat ki bor snong ki bor thau, ki bor raj ki bor ma ngintre lang. Banamla ban syong bangin susiania ka sukar. Namar ngijia i ka sukar. Ka sunang tang man pentrikam i protokol handrai kamudien. Kanung od ba buat dia tu. Na kata ka daw nakalyang ka darbar. Jongus iya. Bat mengi bedon lang haga jeng kendo gedis i kalong ba. Ngidai. Ban ikandu ika sokar lambai disi ba in simru ika bor jong dal bar snong dal baraj dal bar makum kawai ni gibor ki bangila mate ala kam ye ni kenyang Jepang kenang ba sisen la play ka tores kanum khangsu handai la da play klem na bodien klem na simkia klem na perkat kia buya tang simana din khang biang ka jing do nong ga jong no ka jongi ki pajba ba jong ka sokar cila ba gadu rebeniu Tena kata kada hakum kan ka por bakan ni jeng pang kampat ja na state jeng ni kwa ba sokal le kamno kan pediang ni jeng ai jemut jeng hal ka por kra kadawru bakan ni jeng bu ye kan ka khandop tam bakan te la kam ki nong jeng ka pathai ki bon sabar jela handai kan te la kamru ye ka jengwan jeng kai jong ki brio ki banapo ka jela ki babun sin ki long ka jeng ijli ye ka imnang ka salang da ka ba ki bret pathari ki nyut kinyer ba kamjuru ki penjabo ye ka te ka jaka Syukur kau wei kejeng terwa bagi buat kalong nak beli nak kalian kuat ke subah. Habis itu turis ki hiar hatain sora, ki berat ki bilor ki bilor biar ki light pejat, ki plastik ini kita habis labam tang masuk elade ki berat pathar madan media halanti hasil yang harus sora. Bermenu pen kuat itu dai ki kun ki hajar ki panyu song jong hatain jung. Handai klem ganu wicing mentoi pada. Tem ganu jeng mutoi ya kita nang pen khoi ban na kaliang jong ka hima kla sim kara bar ka bo jeng tawa ha soka la dalong ka bala ngin pen kre ye ka wei ken trans sangti ha bangin ai baro kito turis lamba ki driver ki ngin pen kre atli ki disposal plastik polythene ha ka ba kendon ka wet bat ka dry ki turis ki bayah ha sora ngniar ka baro ki nyem penon kam ki kin tap ka to plastik ban ndak lami nak kata kata poi hai tan trans sabangi dan mengi sedap mengi kin ai to protein ngin berat mengi bat hang ta kan don gajing khoi jing suba habadon jing khoi jing suba hang ta ka don gajing khoi jing kra bat klem gajing khoi jing khia long leno ai kaspa ka bangilum long leno ai ka kamai ka bangi ya